Hadien ka jingïakynduh kaba la bunsien bad ki katto katne ki samla kiba don ha ka thaiñ Mawphlang bad Mawsynram ban thaw noh ïa ka shnat treikam jong ka seng HYC ha ka thaiñ, la pynurlong ïa kane ka jingkwah jong ki samla ha kane ka thaiñ ban don ka shnat treikam jong ka seng HYC. Bad ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la lah, kata ha ka 15 tarik u Jylliew 2024, la pynskhem ïa ka shnat treikam jong ka seng HYC kaba la tip kum ka Mawphlang Mawsynram Zone, ha kaba la wan ban pynskhem da u General Secretary ka seng Seng Kmie u Bah Rhem G Saibon, ha kaba la ïashim bynta lang ruh bad sakhi ïa kane ka sngi da u President barim ka HYC u Bah Robert June Kharjahrin, nangta u Bah J C Khongsit, Bri u Rangbah Shnong ka shnong Mawlum Tyrsad, ki nongïalam ka seng na South West Khasi Hills District, lem bad kiwei kiwei. La jied bad pynskhem ïa ki nongïalam ba hakhmat jong kane ka zone, kiba kynthup ïa u samla Bhaboklang Sohshang kum u President, u samla Lodes Syiem bad Wankit Syiemlieh kum ki Vice President, u samla George Shangdiar kum u General Secretary, bad 13 ngut kiwei pat ki para nongkitkam, kynthup ïa ki 20 ngut ki Executive Member jong kane ka zone. Te ha kane ka janmiet ngi sngew ban ong ba ngi sngewkmen ba ngi la ïoh ïa kane ka zone, ka Mawphlang Diengiei Zone, ïa kaba ka jingthmu jong kane ka zone ka dei ban peit ban khmih ïa ki jingdonkam jong kane ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Ha ki por kiba mynshuwa, lehse ka jingïatreikam jong phi ka shu long kumto, tang para unit, para circle. Hooid, kum shi para hapoh ka seng phi la lah ban pyntlun shibun ki kam. Hawei dei pat de pat kane ka zone kaba mynta nga ïohi ba da ka jingdon jong kane ka zone phin lah ban leh shibun ki kam, kum kaei kaba u President Rangbah barim mynne u la pynpaw ha khmat jong ngi ïa ka jingdonkam jong ka roi ka par ha kane ka dong ka thaiñ, khamtam eh ïa ka jingsahdien jong ka Mawsynram Subdivision, ïa kaba ngi la donkam ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Nga ngeit ba ka zone kan shim khia ïa kine ki jingai jingmut bad ba phin pyrkhat ryngkat ki rangbah jong kane ka dong ka thaiñ. Hooid, ki don ki shnong na pdeng jong phi kim hap shuh ha kane ka jaka, hynrei kum ka zone kaba peit ïa kane ka dong ka thaiñ, nga ngeit phin shim khia da ka mynsiem sngewkhia ïa ka kam bad sngewtrai. Wat lada phim dei na kane ka thaiñ Mawsynram ne na kitei ki shnong kiba kham shatei, namar ka jingmut ka jingthmu jong ka seng hi, haba ngi seng ïa kane ka zone, ka dei ban kit ban bah ïa ki jingeh jong paidbah, ban pynpoi ïa ka roi ka par, bad ka roi ka par kan poi lada ki office sorkar, ki jingdonkam kiba donkam ki poi ha ki shnong ki thaw ki jong phi. Ha kane ka juk kaba mynta, kum ka seng, kum ki nongïalam jong ka seng, ngim banse ban kren bad pynpaw ïa shibun ki jingshisha kiba ngi i ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi ïaid shane shatai man la ka sngi. Dang mynne mynstep ngi i kawei ka message kiba ki briew ki phah ha ki social media ïa kita ki khynnah arngut, ngim tip la ki dei na ka jaitbynriew ka jong ngi ne na kiwei pat ki jaitbynriew ka jong ngi, na kiwei pat ki jaitbynriew ki bym dei ki jong ngi, ba ki ïadum drugs hangto ha thaiñ Polo. Te ka la wan poi ka message sha nga ruh, lehse kum ki nongïalam jong ka seng ki briew ki phah. Te ha kata ka jingpoi jong message, ngam da sngewtynnat eh ba kin phah message ki briew kumne. La shah hikai ha ki hynmen, ha ki paralok parajor kiba la heh la san ha shnong ha thaw. Khamtam namar ba ngi dei kiba mih na katei na shnong thaiñ Mawlai. Hooid, nga dei, nga heh nga san ha shnong Mawlai, hynrei ka shnong i mei i pa jong nga ka dei hangtei ha Tynger, ka hap hi hapoh jong kane ka zone ka jong phi. Nga da sngewtrai kane ka zone, bad nga da sngewtynnat ba kum kane ka zone ka mih. Te hapdeng jong kata ka jingphah message jong uta u briew, nga la kylli ïa uta, ong, dei ma phi ba ring video ïa kane? Ong, em. Te nga ong, mano ba ring video? Ong, tip, ym tip mano ba ring. Phi i, ha kane ka juk kaba mynta, balei ba nga kylli khnang kumta? Namar ïa ngi mynshuwa dang rit, haba ki i kano kano ki nongïalam shnong ne ki hynmen ne ki paralok kiba la heh, ba la rangbah, ki ju ong ïa ngi, da me i ba u leh kulmar to leit shoh beit, kren beit, wat rieh, wat tieng, kren ïa ka hok, kren ïa ka jingshisha. Haduh mynta ki mynut ban leit hangto ha khmat ban ong, em, wat dung, balei me dung ïa une u drugs hangne? Balei me leh ïa kine ki kam hangne? Kane ka dei ka jingeh kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi ïakynduh mynta. Bad ngin sa mad jingeh lada ngi ïai long shi ïai long kumne. Ha shnong ha thaw, ka shnong kaba nga im, ki samla kiba dang hapoh ka 25 snem, da ki phew ngut ngi la duh briew paralok bad nga. Ka daw ka long ba Ka jingmlien jong ki ym dei ha u drugs, ha ka kiad. Te ka jingkylli mynta ka long, lada ngi ki samla, ki khun samla jong ngi ki ngop ha kito ki jingdih, la kam pher la dei drugs ne ka kiad ruh, hynrei kaba sniew te kaba sniew hi. Hangno kita ki sipai ki jong ka jaitbynriew kiban ïaleh ïa ki jingïaleh kiba ka jaitbynriew ka donkam ban ïakhun, ban kit ban bah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi hi baroh kawei? Mano ban ïakhun, mano ban ïaleh? Hato ïa kane ka lyngkor kaba khia jong u shynrang yn aiti noh ha ka kynthei? Nga kwah ban buh ïa kane ha khmat jong phi ba phin puson bad ban pyrkhat. Ha kajuh ka por, haba nga kylli ïa kita ki jingkylli, ka wan ka jingdom ïa nga, ha nga, ïa kita ki briew kiba phah ïa kata ka message ha nga. Nga ong, balei phim leh, balei phim ïa mih hi ban ïakren hi? Te kajuh ruh ha kane ka por, balei ba mih ki seng bhalang ban kyrsiew, ban kyrsiew thiah ïa ki khun samla ka Bri u Hynñiewtrep, ban kyrsiew thiah ïa ki shnong nongkyndong bapher bapher? Kam pher la dei ha khap sor ne ha ki thaiñ nongkyndong kiba kham jngai na sor, ban pynsngewthuh ïa ki ïa ka jingdonkam ba phin ïeng ha la ki jong ki jat, ban rah bad ban kdew kti ban ong em, kane kaba leh ma phi, kane ba leh ka sorkar, kane ki jingduna ba ngi donkam hangne, ngi donkam, bad ban kren ïa ka hok, ban kren ïa ka jingshisha, ban pynpaw ïa ki jingdonkam kiba ngi kum ka jaitbynriew ngi donkam. Lada ngim lah ban leh ïa kata, ka jingkylli ha ngi mynta ka long, hangno ngin poi kum ka jaitbynriew? Ngi i ba ha kine ki por ki sngi ba leit baroh ngi i ba ïa ka seng HYC ka ïakhun ïa u drug, ka ïakhun bad pynduh ïa u drug. La ka long ki unit, ki shnong ki thaw, ki circle, la ka long CC ba ka long prat ïa ngi ba ïakhun ïa u drug. Kaei kaba ngi na ka liang ka Mawkyrwat ngi ïaleh mynta ka long ba ngi shong jingïalang man ka por. Haba ngi la kem ïa ki khynnah drug, kaba kongsan ka long ba ngi shong ka jingïalang kumno ban pynphai ïa u khynnah sha kata ka jinglong ban bha, ba bha. Kata kaba ngi shong jingïalang. Ngim da pynpaw than ïa ki press ki media kaei ba ngi leh, hynrei ngi ju shong man ka por. La ka long bad ka tnat pulit, la ka long bad ki officer sorkar, la ki ri ba ïa ka thaiñ. Ngi ju pyrshang ïa kane ban leh khnang ba ngin wanrah ïa u khynnah sha kata ka lynti kaba dei. Namar ngi i ba kiba ngop ha u drug ki khun samla ki dei beit tang ki BPL family. Ki khun samla kiba ym don bym em. Kiba duk kiba rang shisha shisha. Ngi pynbor ïa ki ba kin sangeh, ba kin ym dih shuh ïa u drug. Hynrei kaei kaba ngi donkam ban leh pat de, ban phai ïa u khynnah pat de, ngi donkam ïa ka financial assistance ban ïarap ïa u khnang ba un phai sha kata ka lynti kaba dei. Te kata kaba ngi leh, te ngi kyrpad ïa phi lada ki don kiba kumta, ngi pyrshang ban ïa tam ïa te lang kum ka seng hi baroh kawei ban ïakhun ïa u drug. Ngi ïa ki por mynta kaba kongsan ïa ka long ba haba ngi kynmaw ïa ki issue jong ka seng kiba ngi ïatrei man ka por, kum ka ILP, kum kiwei kiwei kiba ngi ïakhun, kaba ngi pynïaid bad u nong haduh mynta, nga kyrpad ïa phi ba, nga kyrpad ïa phi ki nongïalam ka seng hangne ba ka donkam palat ïa ngi ki nongïalam kiba khmat ba ngin pynlong ïa kine ki kynja awareness program ïa ki khun samla kiba leit pule ha ki bynta kiba pher bapher. Da ka pass matric, da pass ka ten, ka course ba ki leit pule, khnang ba ngin lah ban synshar hi da la ka jong, da la dei, ha ka la ka long ka pule puthi, la ka long ka synshar khadar, la ka long ka khaïi bteng. Teng teng ngi la sa synshar lut ha u Mandari, la ngi peit ha ka jaka jong ka ri Khasi ba jong ngi. Ha Shillong, la ki jaka kiba pher kum ha Nongjri, kum ha Barsora, kiwei kiwei ki jaka ha Jaintia, ïa ka khamtam ïa ka khaïi bteng, ïa la sa knieh lut ha u Mandari. Te ka donkam palat ïa ngi ba ïa ki khun samla jong ngi ban hikai ba kin leit ïa ki jingpule kum ki IAS, nangta kiwei kiwei pat de, khnang ba kin ïoh ha kata ka lynti ban synshar hi da lade ïa lade. Ka awareness program kaba ngi dei ban hikai ki samla pule, namar mynta kum ki samla pule ki don hapdeng ka jingeh ba, ki don hapdeng ka jingbym tip ïa kaei ka course ba kin leit pule ha kine, ha ki snem ba wan, da pass ïa class 12 khamtam. Kine kiba pass hi ha ki division ba best, ba best, ki top division. Dei la ki ym don ba guide, ym don ba pynlong ïa ka best, ym don ba ïarap ïa ki ban leit ban pule ha kata ka lynti kaba dei, ka mut ka field ka life jong ki, ka field ka jingpule ka jong ki. Te ngi dei ban hikai ki samla naduh dang rit ba ngi dei don kata ka thong ba ngi kwah ban synshar hi ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, ngi kwah ban knieh hi ïa u budlum synshar, ïa ka khaïi bteng, ïa ka pule puthi. Hangta ha Shillong i ha ki office kiba heh heh, u IAS u dei u dkhar suda, u IPS u dei u dkhar suda, ki heh ki haiñ sorkar ki dei ki nongwei suda. Ngi ngim lah ban ïakhun ïa ki. Ka dei ka daw ka long ba ngim ju hikai ïa ki ïa kata ka lynti ba dei ba kin leit ban pule. Te nga kyrpad ïa ka seng ka long ba kin leh ïa kita ki khnang ba ki samla, ki khun ki jong ngi kin ïoh ban phai, kin ïoh ban leit ha kata ka lynti kaba dei. Sa kawei pat nga kwah ban kyrpad ïa phi hangne khnang ba por kan ym slem. Nga kyrpad ïa phi kum ki sur kiba thymmai ba kum ki para sipai ba don hangne. Hooid, ngim kwah shuh ban sngewthuh ban kyntu ïa phi namar phi la trei kam slem ha ka por ka seng. Phi la trei kam bun ba ki issue, ngi trei man ka por kajuh shi kajuh, ngi hikai ngi khnang ïa phi. Tang kawei ka long ba ngin pynduh noh ïa ka Mynstem Bishni. Lada kane ka Mynstem Bishni ka don ha ngi, lada ngi i ba utei u kiew, i ba utei u kiew, ka Mynstem Bishni ka rung noh ha phi ha nga, ka mut ka seng ka la troh lypa. Ma ki don kiba tan shadien ïa utu ba kiew ha khmat. Lada ngi don kane ka Mynstem Bishni, ngi dei ban don ka mynstem kaba open-minded, kaba pynpaw beit ïa kaei kaba free and frank, kaba ki briew ma, ngi pynpaw beit ïa kaei kaba ngi don hapoh mynstem. Ngim dei ban shu kren pynsngew noh shatai para sipai ban ong, oh, to long ta, to long ta. Dei hapoh ka seng ngi dei haba ngi don hapdeng ka jingïalang, ngi dei ban paw ïa kaei kaei kaba ngi don hapoh ka mynstem. Khnang ba ka long open, ka long shai, ka long phi ba ïohi, ngim tip ïa kata ka jingthmu jong phi. Bad kajuh ka jingtrei kam hapoh ka seng ka long clear. Ïa kaei ba ka lyngba ka jingtylli ka long ba jong. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, to shipang sipai ka ri, im sngewbha ka briew trep. Ki teng teng ki ngop noh ha u drugs, teng teng ki ngop noh ha kiwei. Ka jingdon jong ki seng bhalang kum ka HYC, lada ngi lah ban pynsngewthuh ïa ki samla ba kin pynsnoh noh ïa lade sha ka seng, kin wanrah ïa kata ka sense of direction, lane kin wanrah ïa kata ka jingïalam jingmut ïa ki samla ba kin trei na bynta ka imlang sahlang, khnang ba kin ym ngop noh ha kine ki kam kiba sniew. Ka HYC ka dei ban lah ban grab ïa ka attention jong ki samla mynta. Bad ban lah ban grab ïa ka attention jong ki samla mynta ba kin pynsnoh sha ka seng, bad lyngba ka seng ban noh synñiang sha ka imlang ka sahlang, ka long ka shong ha phi ki samla kiba la don lypa hapoh ka seng ban pyni ïa ka nuksa kaba bha. Ka jinglong ka jingim ka jong ngi, ka ktien ka thylliej ka jong ngi, ka riam ka beit ka jong ngi, ka long kaba donkam haduh katta katta. Bad kaba kham kongsan eh haba kum kane ka por, ka dei kane ka mynsiem jong ka jingïakhun. Khlem ka mynsiem jong ka jingïakhun, ngin ym poi shano shano. Ka pyrthei kaba mynta, lada phi trei bha ruh shah kren, lada phi trei sniew ruh shah kren. Ka social media mynta kaba la pynsuk ïa ki riew paidbah ba kin ai ïa kata ka opinion ka jong ki. Teng teng ki ai ïa ka opinion kaba bha, teng teng phi ai ïa ka opinion kaba sniew. Phin ym lah ban lait. Tang ha kine ki sngi nga ïohi ïa kaei kaba jia shapoh sha Ri Dkhar, ïa kaba la pyni bha ki national media, ka long tang na ka daw ba uwei u briew u comment palat put ïa uta u actor, uta u actor phah kidnap, phah pynïap ïa uta u briew. Ka la poi shaduh sha uta u put ka social media, ka bynta ha kata ka Sandalwood lane kata ki nong-act film jong ki bynta jong ka South India. Ka la poi sha uta u put. Kawei kaba phi donkam ban ïaineh jingmut kum ki nongïalam hapoh jong ka seng ka long ba haba phi don ha ka lynti kaba dei, ha kaba phi trei ïa ka kam kaba dei, wat nym pynsngew kiwei ki ong aïu ïa phi. Ki nongïaroh, ki nongkynnoh, ki dei shi bynta jong ka jingim ka jong u briew. Lada ki ïaroh ruh, ïaid beit shakhmat, wat nym sngew khlem, wat nym sngew sarong noh. Lada ki beiñ ruh, phi ïaid beit shakhmat. Nga sngewtynnat ban ai mynsiem ïa phi da kaba ïathuh khana, iwei jingïathuh khana. Don uwei u briew uba leit sha kawei ka jaka kiba ki don kita ki riewngeit jong kata kawei ka niam. Ki kynduh ïa uwei, ki kylli shaphang kata ka niam, u shu batai short and sweet mo. Lyngkot shaphang kata ka niam, ki beiñ ki ong, "Une u briew u bym long, uba shu batai tang malu mala ïa ka kam jong kata." Ki leit sha uta uwei u nonghikai ba don hangta, uta u dei u briew ba kham janai, u pynshong ïa ki da ki kynta bad u batai janai bha ïa kata ka, shaphang kata ka niam, shaphang kata ka jingngeit ki jong ki. Ki thrum ïa kita ki ong, "Une ruh u bym long," ki ong. U la slem palat, u la batai bniah palat haduh ba ngim kynmaw shuh ïa ki jingbatai jong u. Ki leit sha uwei, u shu batai pdeng. Ïa uta ruh ki ong, um long, namar balei une uba batai pdeng ruh u miss noh ïa shibun kiei kiei. Kata ka dei ka jinglong ka jong u briew pat ka ri. Ha u briew hi ba woh daw ïa phi, kin ïoh daw beit ha kano kano ka bynta lada phi trei. Phi trei khyndiat ruh kin woh daw, phi trei tam ruh kin woh daw, phi trei pdeng ruh kin woh daw. Ka jingmut kaba nga kwah ban ai jingmut ïa phi ka long ba haba phi trei ïa ki kam kiba bha ka imlang ka sahlang, wat nym thew tara ïa lade na ka jingkren ka jong kiwei. Ki nongkren kin don beit, ki nongwoh daw kin don beit, hynrei haba phi don hapoh jong ka seng, kynmaw phi don ïa ka direction ha ka jingim ka jong phi. Phi don ïa ka jingthmu ha ka jingim ka jong phi. Phi don ïa ka jingpynlong ha ka jingim ka jong phi. Kumba nga ong ïa phi mynne, nangne shakhmat, lehse phi lah ban stadium, ban dawa ïa ki university, ban dawa shibun bah ki lad pynroi ïa kine ki area jong phi. Ka jong u nong president jong ka Mawsynram, president jong ka Sawsymper jong ngi ki don hangne. Lada phin lead nangne shakhmat ban ïakren biang ïa ka Mawsynram Civil Subdivision, lehse kin don ki ban kynnoh ïa phi. Kin sa ong ba mynshuwa la ïakhih ïa ngi. Te hynrei haba phi don ha kata ka jingthrang, ha ka jingangnud, ïaid shakhmat samla, wat nym pynsngew kiwei ki ong kumno, kiwei ki kynnoh kumno. Lada iwei i kong na Ri Bhoi, Kong Bynda Syiem, i lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar ban wanrah ïa ka surok, kat ka HYC tharai ngim lah. Kaba donkam ka dei tang ka mynsiem jong ka jingïakhun, ka mynsiem jong ka jingsatar, ka mynsiem jong ka jingïaleh.